Lepas ba ke Shillong Parliamentary Constituency ula ada berai lupa hala kemensiam kinong yalam ke parti ngisulat dan penskem dia kata lagi cingalang bangi lek keleng ku boleh pai ba ya ka cing start ka cing sempang ka jongpi bat ka cing shania ka jongpi ya ka WPP ngin pentikna ba ka WPP kan ai ka cing sikri ka bapaka kat bakala da ka mensiam ka bas ngurit bat ka cing mut cing pekat ka balek mat ubriu mat bleh bat yami renti ka khat khandai tarik ban thep yaki buat ki jongpi ban shon ya ka shap ka dor chok pra wat pen la no ai si buat ka jongpi ka long ka kubor persya ya ka bamsap ka senchal don bor ka senchal siliang bat breu bat ka senchal ka babado an bakane ka kubor kan sawacam hari lum khasi jantia ka jongi ngis kem ba cing mut ka cing pekat bat nang ye tresitom ado benyo ban khet yo so ubathyang ka sau torik ubanai jelio acar sa kublai sibun trai nong bu nong thau nong penlong ya ki baro pundan kat lem bat pi na Dr. Paskham Marbo nong Acadian Jacobite of the People Party kublai sibun kublai pi baro